Khrist Ula belai yanga Ya ka jinglaitluid U Khrist Ula belai yanga Em đã lấy Ngàn ôm lấy passion Cha ca lên bord Ca jing lòng rào Ya ka jinglaitluid U Khrist Ula belai yanga Ya ka jinglaitluid U Khrist Ula belai yanga Em đã lấy Ngàn ôm lấy passion Cha ca lên bord Ca jing lòng rào Nga ai ngô ya me ko try Ya nga me la pen em Ka kut bas kem ya nga me long But wait lam u man si Ya ka jinglaitluid U Khrist Ula belai yanga Ya ka jinglaitluid U Khrist Ula belai yanga Em đã lấy Ngàn ôm lấy passion Cha ca lên bord Ca jing lòng rào Ya ka jinglaitluid U Khrist Ula belai yanga Ya ka jinglaitluid U Khrist Ula belai yanga Em đã lấy Ngàn ôm lấy passion Cha ca lên bord Ca jing lòng rào Nga ai ngô ya me ko try Ya nga me la pen em Ka kut bas kem ya nga me long But wait lam u man si